Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. To nakaliang jongi kum ka New Tribute Council jong ka North West Castle District ni don menta kum ki Noilam hangne hapo Civil Hospital Holy Cross hangne hapo Mairang. Ti ke i ka pelong ni kum ki Noilam jong ka seng banwan ban ye kenduk bat iwei ilong kemi i badon deng ke jing sya sumar bat ibadai nangti nagasnong Mothanyau West Castle District. Hadin ke jing yok jing tip nakaliang jongi kum ka seng ngilawan menta kasngi bat kai ke bana kalian jengi kum sangil alap kolong ba ini lok mi i kai i khulung jong i hasitang lenti hang ti hasinong ti saw kadaw ke benengkong kalong ba ilami na lachnong jong ka nang ti na sinong Mothanyau da jing thmu ban wan kai li jong khulung jong ka ban kiu spot shilong hari ko ba kasmusi kolong ba enda kalapoi hapo nong spung ha ka ba don ka jing pani thong khwai competition hapo pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkat ke jing sakut kali kabla penlong yang ini long kumi baka hab ban syak sitom habdeng ke jing su jing thar habdeng ke jing leng a jongka hanrei banyat om don jaka ka jing blok kali menen ke khat ru tarik hapo pang pernai kam dei ka badang malumala hanrei layu i leng ba ki social media ki ba pher hak bawat ka wei na ki ambulan ka bakit nong pang ka mi na ki thai nong stoin ban kiu silong kala sakut hang tu tika ai ka ban kalian jingi kum ka seng ni sokhya bat ni pan pau ya ki jing sokhya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idau jong ka de ka tamasa competition khwai do hanrei hab ban du no ya i mensim i koridor i khun chenrang jong kani ka longkmi ka badan menta hab deng jing syak sumar hang ne po Holy Cross Mairang. Nakalian jongi kum kaseng HPC ni skopan penram jur ya kena ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanu ko kom ki ai permission na kam ta jong kini ki nong seng khwai ki nong pani thong khwai haki benta ki bo pher bat haki district bo pher jong ka ridum khasi ki jong ni hakanu ko kom hakanu ko kendon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong ston Shillong la i kumba ka de ka parking lot jong nu re jong nu ka bobu kajing haduk kata ya ki pajba khamtam kum ye ini long kumi blamat dala dehi ngila ya kendu mat bat habdeng kajing ya keren gejong ilong kumi ngidap da kajing so si haduk kata ba ilaong baladak klam don kanu kajing blok kali kemud balai kenta perkham na phila poi shilong shilong up down la poi re de namar ba kajing sakut kali kajing dang kali nakadaw jong kajing perlong khwaidok hapo pam pernai West Castle kubla penlong ye kajing ja ka busnosi gani kadai ka khubor ka ba kabana kalian jungi kum kaseng ni pha sigi bor district administration khamtam hangni hapo eastern west ni i ki bun tadi ki jaka khwaido khamtam hangni hapo jingking shwer bat haki benta ki bo pher kani kadai ka khubor sigi district administration bana kalian jungi kum kaseng ni kentu ya ki bor jonga district ba phimdei ban ai permission chu nangni sakmat na kaptai ki nong khwaido lada kimnang ban manage lani kimnang ban le hakarukum ka badai lada kile kumne ka penthut ya ki pajba no sinong bat khamtam la de jia ya ki bopang ki bostom te gani gede ka khubor na kalian jungi kum kaseng ban ngech kham ban kalian ki bor jo district kin sim khia ne kam bat khamtam ya ke yin ka sam bopli jo ini i longkmi i bla du no i lo jong khun senrang jo i hasurok te gani gede ka masai bat khubor na kalian jong udisi jong ka West Castle unsa sim khia bat khot ya kini ki trai ki bopelong ki badan kiti ha kene ka kam ngalak banong ba kadi kam ke bakidon kti ha kajing peniap bro kamun sim bakordor haduk kata ngej ba kebor jong DC kebor jong district hibar koi kinle ya bodon kam hakikat tu kan ki YouTube channel ba ki social media haki rensan social media haki WhatsApp ba paro ki bla ring video ngiu iba hadin belakut kajing khwai competition ka don sa koi pat ka bet ka bahet haduk kata ba kata kadi kajing thong bani thong kali hakabala yo i ki bun teli ki kali ki bala bu hangtu hakner jong ka surok national highway tika e kabana kaliang jongi kum ka seng ni sngoban peram jur kalong ba hangtu hakatu ke jinya khalai nusip hangtu ngi i don ki bru jong ka sarkar ki badai no po ka police department ngimtip ki bat ya ka kerdan ayu ki lak bandai ki langrut ni lak bandai ki officer level le i ba ki don on uniform ti on uniform pipat ki don menta haktu ke ban pensam slip pen puli kerteng slip hangtu hatu kani kam de gejing peleranya ya ka uniform jong police department ti i ha gejing start jong ka bor jong ka district admission kam tam u
seperti no polis jong West Hasil bat ki wepat ki district ba ki dei ban pengor bat pej benia bahaya ki bakum kini kadai shisha te tang na kadau ka ba kini ki breu ki kwa ya ka jing pensno baha ya ka do ka jong ki handela penjenjar pat ya ki wei pat hadu lai sau san kenta tang na kadau ban ap ya ki ban pelaj hantam ya ka ambulans badi ni ki atli ki nong pang badi ni ba yo klung hang ne te kadai ka dak ba pen sngo le rai yang ka West Khasi Hills te kum si bentang ikan mau ba kalong ba udisi udipti kum ka West Khasi Hills ula ai ke NOC haka jing shisha kum uhe jong ka district shwa ban ai ke NOC ula de ban lej inspection shwa ka chaka kalong kum no khanang ba kanom don kanono jingjia te kan ne la jingjia ka ba pen le ran de yang ka West Khasi Hills te de kan ne ka ba pen long yang ba ngi haban wan mare hang ne te ngi kum ka seng ni dawa na udipti commissioner ba udai ban khot hajir ya ki bat kham tam kalong ba uhaban sim action khanang ba kanom jia shu kum ne te da kalian ka jongili on baha pendu no kum ya kan ne jikam kan ne ka de ka penjak burom ya ka West Khasi Hills ka pen le ran yang ngiru bat kam de tang hang ne ha pom phnai ba ka jia wat hanong jeli ka ba jia hak tu ka khasan tarik nai agos bagi penlong ru ngilap long kum ju kum ne hi bat ni yo ru ka jing tip ka ba tikna ba ha ka long ba tang na ka dok ba le penlong khwai ne thu khliet de thi ka long ba ki don ki long ying ki ba la khuri hurano kam silok kya hiru hurano kam ying kam sem ki la ya dom ki la ya mai tang na ka daw ba kim yo bela yo sngishu la shulek bela be ki mar ka bai khwai ka long lai hajar tam shishin khwai te ki balik khwai ro kim de ki bil ta berus pa la ne ki bil ki badon ki ba em re ki balik khwai kat ka ching yo i ka jonga ka long ba ki de be ki skup siliang ki sem siliang be ti lai hajar shishin khwai kam de kam ka bakai ti ya kilong ying ki baduk lai hajar ka de ka bakya ba te de ka ne ka da ko lam kilong ying dong sem ki prano te ngingi ong ba yo dik dik commissioner ba ude ban khot hajir bat ude penduk swai ka ne kat ba mbat la man pen be da ko ko kom nginum sha shu la udisi umlei nak na jinga seng ni de ki pat lenti kan ni pangan sakawe ka bangi don ka jing snul aran ka bakra ba ka long ya ka police department haji sha ka police department kla yo ban lej hang tu ka de man pen be ya ka parking ka de ban pej ya ka jingjia handrei ngi yo i pen man ba ki de ki nong sam tiket bat ki no pen ya thong te ka la pen le ran shisha ni ba i kum ya kata bat ka weiru ba ngi kwa mata ka long ba kini kino pen thong khwai ya kani bala jia mata ki haban siu kum pension bala kim siu nak leng ka jongi te in hadiat baik sakibor ki bahalo